Dry viewers ngai khublei fi gani ga janmit a kerteng jong Jesus Christ no panim ka jingi kai ka ban ai fi menta ka long ka badai shapang bat ka jingi makan jaman sim kham tam kani ga jingi kai ga dai rabaya dai bat kumnu ba finile persha ya ki bor jong sultan ba ya kan huan jong u fi habu sultan wan bani le fi dan bat laki jong ki kun hun bat ani thu fi ladang im tip ya gani wang bun sin in sha job ka ji im jong ni tu ju sultan ju pha ya kini ki kun hun jong gi bakhat ki men sim baman ani ki demonic spirit ba kin yele yu briu bat lada film smo thu ba gani wang bun sin fin sha job ka ji im Kristan jungi, rajing im bakan jaman sim jungi. Di namar bangan ong fi bun sin tang bangile ya ka counseling, henry jungi ile atat ya ka deliverance ministry. Di bun sin habangi ju counsel di gibriu, lang ba kaktin jung blay, lang ba kijing duai ngi ju sotu ba bun sin gibriu ki lada kim sotu ya ka but tap jung sultan. Bun sin kin sha job ti manong fi ba kadan kam palat ngi ba ngin sum thu fi ni em ha kani ka percaya ka bolong spiritual ni ka bakan jam sim omdei ka tang ba kan jado handrai ka bolong spiritual ka blak pin jam sim ta ba kana na ta ka daw kham bun sin ki ga ki bangi kendu ki jingele ha kani ka gm ka bakan jam sim jungi kilong ba nakabor jong baman bat nakabor jong sultan di ngam keno tang yang kibor jong baman hot kado jong firu jong firu kadan kabentak ka ba ladang im disiplin ngamot kado kamot ki jingkwa jongi ladang im ga disiplin ladang im so thu ba di kani gawai ru reng nang fi ba ki kini ki khlek lang sultan bat kado ru ki khlek lang te hang ni akwa ban keran syafang kini ki mensim baman ki ba kumno fi deban smok thu fi lada filet banga naka namar ke ka bang keran wang ni hap smok thu naka bible ngimla wan ya lat naka bible te lada filet banga naka city upol shikinong Ephesus kalnong ka ba henrio hang ni upol ukran shai ba ke jingele jongi kimlang ya ka snam ba dia ka do enrai kilau ya ki bakan jaman sim tong ni let nadu ka ba tong ni police wan akani ka khat ka ba khat ka city Ephesus no ban rio khat ba khat pol wong kumni wong na ba ka jingele jongi kamlong ya ka snam bat ka do enrai ya ki hima ya ki bor ya ki nong sinchar perthei jong kani ka jingdom ya ki jingbaman bakan jaman sim haki jaka beneng yagi jingbaman ki ba kenjaman sim haki jaka beneng angin keran syapang kini ki jingbaman ba kenjaman sim haki jaka beneng kumbang ong fi ba sultan de usim juga sun di namar 4 shop ru mata syapok ka dujak syapok ka liulang ba kelam trai ti upha ikini ki men sim baman kini ki men sim baman ka bani thu fi ba kini men sim baman kimdan kamen fi nimla bali ki handrai kilong ki bakenjam sim kini haba ki kenjam sim nimla bali handrai utu briu ba handrai ngilak ban sngau thu iki pan kana wi fi ngilak ban sngau thu iki ti ngam pan kraw iki ni men sim paman ai thu fi kham kraw to blei ban bangi shakri kham kraw ni u Jesus Christ bangi shakri handrai kan ka por ngan ya thu fi ngam ba u Jesus Christ ula ai tin jong blei u blei ula ai ngi ka tin bangi di ban tip bat ani thu fi ha kan ka por ka bangadang keren ya fi kan ka video kini ki men simbaman kim kwa ban yu kim kwa man keren ngatip bagi dan ha kan ka por ngayo snow iki ngatip iki inrai ki kele ban khangla ni rai ani thu fi namar ba ngile ki bak treya kam jong blei bat ha bangi keren ya tin jong blei ninget bu blei kham khram ninget bu blei dan rengkap ani takada kani ka jingkran kan pelai lo fi mentan da ngap ha gitu ki basngap ni kan tin jong blei da ngap ha kan ka jing kai jong
ngan sedang nang kumni bun sin na fi try kiba syakri jong kiba sedang man syakri yo blai kam tam man fi kiba aswan syaka to jingkala ka bomon kiba apply syo blai kiba apply ki pop haba fi sedang ban syakri yo blai fin sedang so thu kan dan ka jingele akamen sim jong fi dan na pedang jong fi kiba hakan ni kapor kan ma kran ba ki men sim baman ki wan ban pen syap ting fi tak pim sngo thu nei ka jing syap ting jong fi kawan rei pi sngo pi ku kini ki men sim baman ki wan ban pen syap ting fi ka ba kalong kidan ki men sim baman ki ba trei ka jing khuslai ki ba pen trei ki ba pen wara ka jing khuslai ha po jong fi syu khuslai ba pim sok kidan pat na pedang jong fi ngana ma ngaile ban identify na ban pen i ba fin so thu ba kini ki attacks rei kini ki bor jong baman ki bon yele kabalai kalong dan na pedang jong fi haba pi puli kat ba mar sun puli kat ba fi sam tiap dan fi hapar ba fi na pek gitu ki YouTube ki bam dai ki oh pilak man pek haru shi pau kat wai kat arbaji re pitang shu shim ya kat ba fini fi sam tiap fi mlak man puli katu ngadong ki fi ki demonic attack ni ki men sim baman baturai fi di kidan pat na pedang jong fi ki ba ngadong fi kidan ba ki ba shu bitar kelam dawe film tep na kai hadir pak fi babi itu fi subitar kidan pat na pedang jong fi ki bayo snow yakini ki voices la ni ki jingkran mo ki jingkran ki jingmat perkhat ki fi snow badan bakran fi ban penlek kam snew fi ban ki kidan tik ki bayo snow kini ki men sim ki ba ben belai ki snow tik kini ki men sim baman ki ban pen currency nganong fi wat hawa pilas dang man syakri belai nganong kini gile persyabat dan tentang na pedang jong fi kiba dan gimen sim jong kajing bam yo tiap dan mas na pedang jong fi dan kiba tiap men miet ki pho sniam ki syaban hakamat ba pimlat tang ban petru kidan dan lagi jong bat kidan ki na pedang jong fi kiba pho sniam kenshan ki pho sniam gitu ki jing pho sniam ki bam dai ki bam khot menong fi smutu ki bam khot ma te kini barok anong kidai kimdai na kamat jong fin rei kini kidan kimen simbaman ki bele fi ingat kan batai fi ba ubriu la thau yu ya ka spirit ka soul pat ka body udan lai benta ba ubriu na ka parang ki ong ka spirit ka soul pat ka body ti kai ka mo mong ba haktin kasipat blei ulai la thau bleu ya ka ni kamen sim kada sakawai kamen sim pat kadan sakani kamat tv habangi le pop manong ifi habangi le pop dakani kamat jungi habangi le pop akam ni kamat jungi ni penso bhai ka do manong ifi kadan kapor ba dakata ka jing le pop fi play jakai kini gimen sim paman bikin rong fi play jakai kini gimen sim paman bikin rong ba kini gimen sim paman kirong hakasul mo ong dan lai benta ka spirit kani ka soul ka amla manong dakitin kasi khat ikamen sim kiro hakani ka sul namar ba fi play jakai kamat bat dai nam tu kini men sim baman ki long kumba ki yo jakai fi ki yo te marau fi ngan ai nuk sai fi menta la dadan na pedang jong fi ki batik jaka fi dala siu ya tu ka pisai tu ka jaka dala siu tu kai ga ba fio ya ka patani ka duler dala fio ya ka patani ka duler fio ya kata ka haba ki kitin parang ki ong ka legal right kitin habang apan kala kasima ya kan kitin parang fio ya kata ka ikhtiar na ka bor ba fidan filang try ka tu jaka but aladadan bakwa ban be fi na ka tu jaka nang kinumla na mar ba fidan ya ka patani ka duler te kum juro kani ka pop ka bangile ka pli jaka gini gimen simba man bikin rum nada ka de jing ni kya nada de kam aurea nada de jing kuslai nada kino gi pop manong gi ba fisha te marau ka jing siap tieng ni kidan gini gimen simba man na barai baling ni aja ka ya pop ba habing aja ka pop gini gimen simba man kirum lang hapo ka de sul jong brio ba de gini kan ki ba te bakhum ta daw tek film la ban duai film la ban puli ba fi subitar fi kumlet shik tu ki film do jakhlia wala fila kwa ban lan no ro manong fi gidan kini gimen simba man ta daw pol mong ka jingele jongi fila puli man ne nak khat bakhat ar kamlong ya ka do ma kamlong ya ka do
ya ka snam ka do andre ya ka himai ki bor ki nok sincha thai jo ka ni ka jingdom wi iran ki min sim ka jingdom ya ki jingbaman bukan jaman sim haki jaka benang ti habang ismo thu shwang ang fi habang ila pan identify ka ni am kala khamsok ingi bangin yele persya kini teng la da film tip fi bit ani film tip ya kini am mana fi ka jenjar ba kalong kum ni kan ada village u doktor la da village u doktor film batai bha ya ki jingpang ber fidan bat la da klemle bha ki test finum tip ka jingpang ayu pi manta bale ki bon ki test ono fi ki bon ki fi hablet test na fi hablet ke mo ultrasound fi hablet bon jat ki test fi x-ray bale ban tip bha ka jingpang ayu fi dan khamen ban yo 3 komsok doktor ban ai wain rei manta la da film tip bha ya ka jingpang ayu fi dan kumno fin ai dawai fin ai klumaran ti mana fi kala ban ketak ban ki bai ki khatman no hanrei haba fi tip doktor tip nama gini kita sula ban ai biang kat ju kalau mana fi haka ni ka jingim bakan jaman sim lada film smoke thu mana gini ki ya kini ki bor jong bamanam lada film smoke thu kan bhaban ban yele ki namar ule ban ri fi nuksang na fi lada haye jong fi kia dan ka jing huri hura ka yeng sam pidan ka jing yamaya nia fidan ka jing bom shong sok teng la dangim so thu ya kini ki bor jong mamat ni keno ya ulok ne khala kata ka jing ya keno namar bangim i kini men sim baman ngi fi kini men sim baman kini ki bamdan ka form ni kim dan ka mat re kilong kilong ta kini ki men sim ki bayang kitu ki pen huri hura ngi fi ki pen le no ki pen huri hura ki para ma fi silong te ma fi pat jaka ba fin yele persya ikta ki men sim baman kumbo wang pol bay jingile jingi kamlang ya do osna fi kumele para silong fi kumyania fi kumetem fi utu men sim baman utang thap ti na shadi namar ble uli men sim baman kwa ban thap ban penjak ban bishpor ban tre ni family te ladang im so thu igini nang in sasdam ya shrut para ma ga jing shrut kana he ka pai poison ba jing pat ya para roi lada ni so thu gidan ni so thu igini kinjam sim pat ka jingile jungi ni nom yele shu para ma ni so thu plan ga de sim baman gini mo yele ni sedang ban yele no ni sedang ban duai ban be itu min sim baman takada ba le ngam fi ba ubuji sukres wa ka ikhtiar yangi ki bangai wa ka ikhtiar ba ha gospel Matias ko kalno ka bakhat mri khat bakhan ri ong kita ki bangai kini kita kin bot kin be no iksul mo kin karan dam gyoi pak li wai takada ka gospel Lukas wong ala ai ka ikhtiar fi ba fin yu rat igini min sim baman ki min sim yang la tham ki min sim san kini ki min sim jong no chun ki nom la ban pesni fi namar blai wai ka ikhtiar namar mu tip tu Jesus rei mentang no if tu fi namar ba ki priu kim tip gani ki syak jenjar ba lagi ban ki banget ru tak ki badan begini ki problems yo ki bakenjam sim ki shuduai kum tu no fi rei kim be gani min sim baman kim hikai kum no ban yang ele persang kata ka ni sakut ka jinglong sim tak ni syaban ni gitu depression ni dengan itu fi ngau banga aingu you blai ba hadin banga ba dak jing hikawai jom kiwai ki para bangai ki kham sangar mas no thu gini menta bat ka kham suk banyele persyak gini sim baman ti mau ye fi ni kong kariban identify mentang ila so thu tak da pek ba hai ki yang ki sam jom firu lada ka jingnya ya mai ki yang jom fi ha office dang chakri mani thu fi kini ki man sim baman ki rong ling ba ki bri let's say mana fi dang chakri yo blai fila kala ka momot fila jan chu blai fila duai rei pi kensan kitu ki bahi yang ki bamju dam fi ulak bamju dam fi sedang man dam ta sedang man pen thau ji kulumar sedang ban khang ni fi ban chu blai sedang man le ke ngani thu fi pek bahai kan ni ba la da tu lok le ni ka lok ki pak yo ka jing penyem kini man simpang man ki rong lang ba ju ki pen stam te la da fi so thu pi dam ban ulak rei la da fi so thu pi ri man simpang man fi num dam te pinyang ele persya pin hap ki me step an duai you right pa ni khatang jong Jesus Christ pa ni khasnam ju ti mani thu pai pol wong kumno banyele ka ba ar kong buni kong ba vindei ban identify abani kong ka ban identify ne ban khmi thu ba ka ba ar ka long ban tip kumno banyele pen hakat khat ka ba shi phau wong kumni pol
wang hakabawai no tulong kibaklan ha utrai bat hakabor ka jingklan jabu fi wang hakabawai no penkot yang ni wang hakabawai no nak tho yang ni ka city Ephesus na do banikong adu kandai den rei sho ban penkot wang hakabawai no tulong kibaklan ha utrai bat hakabor ka jingklan jabu na kata ba fi ba Abale Paul Apostle Paul thawang baka hima jong blai kamlang tang hi kintien rei kalong hakabor mot ka hima jong blai ndei bang isuela to dang pan entertain ni ka klik bai super sultanat ni ba fin su sultanat nga ba fin snap na kapor rei ni hapan hikai ka takabor pi kai ka takabor ka bor jo ka hima ka bor ban be iksut ka bor ban tron ni tikim ben simpaman ni hapdan ka bor pi kong hakabawai tulong ki ba klan ha utrai ukurannya kan dia jingklan ni, jingklan ke badan kenjaman sim. Larang indan kan jingklan ni numlah banyele. Ayo, abang isu tu, ya kan jingdan rekat jung isu tu, ya kan jingklan yang berkenjaman sim. Bat hakabor jung upan, hakabor jung no. Tolong ki baklan hak utrai, baklan no hak utrai jisu. Bat hakabor jung. Fidan ni am ka jingslur, ka jingklan hak utrai banyele ini butak jung baman. Wang no pa kat ka bakat wei. Wong tu kieng no ya ka jingkieng atiar ka jang ublai baro ba phila banyang yele persya yagi bot thap usuta fi ni hapan na kieng fi kani ka jingem kristan no fi kamde ka jingem ka boy utia ka jingem ka ba shulong niam ka jingem ka ba long jai man ka sing no la da phila dai shi shau kristan ba la it shai ublai fi sung thu ba ka dan ka jingele ka ba ngan kran ni ka video man ni thu fi kini mensim paman kiting tat fitem namar ba mensim ko dan ha bat kajingdan berkat jauh boleh dan kini mensim paman kiting tat masuk tu ya tabat mana wifi namar balai bang akran ni kan jing syabat wa fitem pin setep ban di la fi syakri shay boleh fin song tu ya ba fidan dah kai ga mo dong la fi syakri shay boleh fin song tu ba fidai unong yele boleh pol wong filang kham khra ban unong jam namar ba Malay mengidan ka battlefield kadai begini gimen simpaman kadai begini gicakai bah benar fi ka battle jonga jong fi kamdai ban yale persyak brio kamdai ban keren ban yino kamdai ban ya ban kenok ban yino rai kini gimen simpaman kamen kecing ile jong kalong ya ka pop ya ka do rai mentang kam keren ya ka gimen simpaman takada boleh wong ni mot kadai ka battlefield nak takada ni kamadan thama takada wong no wong to kieng no yagi jingking atia ka jong blai baro ba fila banyang persyak yagi but thap seta pan upen syai ba nama ka jingele jongi kamlong ya kasna ba kado ndre yagi hima lada fidei kristan ba shisha findan ka jingele lada fimpat dei shisha kristan ba shisha ba sudan kanyam finumdan ka jingele balai ngon fi finumdan ka jingele namar ba fidan hakaliang jongu te ia ki usetan unum yele eki balak dan lupa kalian tu ulak ban penjat eki kinum sutu rai teng pen syong lengai teng pinum dalap tan bakan dan ka eki hapo ka family ka jingele nomor blai upen tia salia persta usetan salia eki tigi basar salia eki ni kibam ki salia eki tigi ba sulong niam ki ba sudan ka kalian tu nomor blai wa istok eki rai fitang sula dei perstam syakin dan jingele Kakti ni boleh kau nak bakan jingele jongi kamlong yang senam kado ma. Raya himai di bor ni nak sensiap tai jokan dengan jindo. Haka jingbaman bakan jam sim haka jakam nang. Finlap teng ba haba pisdang man syakri boleh kini ki khon jong fi sedang man rebel fi sedang man elek persyak fi. Menu ki jilek persyak sedang elek persyak sedang man you. Kin penduk kin pilek ban penduk men sim fi ban syakri boleh. Mau kini ki jingele ki bakan jam sim. Kini men sim baman. Ki bau setan pa. Dia kata ka bakat lai kum nung hindai menle abang isyam ya kata ka jingking atiar jong play ki kita ki jingking atiar dan pani fi kata ka bakat lai wong nabakum ta pensyam haladi ya kata ka jingking atiar ublai baro ba fila banjang yele ha kata ka sni ka basniu bad habala dep ya ki baro banjang scam fi ni hapsyam naktin ya ka ni jingking atiar ngani tu fi haba na yele persyak gini mensim baman ngada pusan ha mangakaran yang ketian ngada pusan ha mangayele kini serap ngada peni fi with action ngada smau yang di nong yele okat mangana kuran yang ngau fi ha kani ka por ya kani ka ketian jong blai na smau si sya mangakien atia
Ngaki atiar bangan pen I fi kumno ba fi day ban king atiar ba fin job ini men sim baman. Egi digi board jaka jing siap tim pada na po jong fi. Egi digi board jaka jing khu slide. Egi digi board jaka jing pressure egi digi jing bam yo atiar egi digi jing po snew ki ba kensha. Egi ilana fi tiap ban king atiar na wi fi khnyu baman. O kat bangana keren ya kanika ketien jong blai kan ka presence jong blai ha ka ka presence jong blai na wi fi. O ngasmo ya ta ka board. Ngam keren shu tang dagi ketien break along ka board na wi fi. Ha fi na pek ini ke video fin sngow ya ka board. Wong no na bakum ta fin shim hal dia kata ka jinking atiam. Kumut no habo sipai macam ulet panjele tma. Mata ti deng ka bulletproof kira ka machine gun, no? Kira ki deng lut ka yu. Tik kum ta ngir ngiri ban song thu abang yele sha ni jam sim nim shulet thali. Ni da king atiam no fi. Ublei ura ai da pen kop ni haban shim ni ki jinking atiam. Boleh barok ba filak ban yang yele kata ka sni ba sni bat ka bala dak ge barok ban yang scam ning kong e wang kumno yele ban long ba khan hau trai ka bor ka ba ha bang idan ka jing khan hau trai ba ka bor jong u ha bang yang scam u nila ban kieng ka ni jing king atia filang ne am ki ba khan hau trai fidan ne am ka jing duai fidan ne am ka jing ban ka tang ka jing am jong fi Fidan em kajik puli kitin jong play o finlang di baklan fidan em fi so thu nem bo line of judah nem to sing ka judah udan hapo jong fi so thu nem bo men sim ko udan hapo jong fi da fi so thu kata finlang di baklan ho try but fin salak ban penan kam ya kani ka wat la ya kani ka jinking atiar ka ban batai ta pai wong ni to yang fi namar kata bala panpo ya la ka sengkai da ka jing shisha fi to yang fi kan mengarang itu yang fi panpo ini kan sengkai wong no da kajing shisha kajing shisha kan oi fi kali ka ktin jong boleh kajing shisha kadai uji sukres wong along kan ti kajing shisha mo bat kajing yang kan oi fi ka ktin jong boleh kadai kajing shisha ka ktin jong boleh kadai ka uji sukres kadai kajing shisha But balakin ya ka jingda shadam baha fi balakin ya ka jingda shadam tu ki sipai menchua bagi letma ki dai ka ni ka jikin jingda shadam namar balai rawi fi berak syak sumru kandan ka jingda habagi pom tu ke kandan ka jingda tengiru haba ngilat chigini gi men simpaman ban yele ki ham malaka sini habdan ka ni ka jingda shadam baha kumno wang balakin ya ka jingda shadam baha Kai kata ka jingda shadam bahau kalau ka hak jong Jesus Christ kabot ha bangilat banyele persyak amdai da ka bor di amdai da ka hak di amdai da ke jingla chung isu thu baka hak kadai ka bau Jesus Christ la pun kop ini na do bangila mak du Jesus Christ na do bangila khai arsin ini yilat sya ka perthai banyala amda ka ya ka hak chung yilat sya ka perthai banyala ya ka hak chung Jesus Christ la pen mi yang ni da ka hak chung ni da ki jingle ka kti jong blai ka ki hak jongi ki long tang de ki serdap jan bot ki jingle pha ki jingle ki long tang serdap jan ngai ni let da ka e ga ba Jesus Christ la da ble akadin fina kalwar da ka hak jong mau ulang ka hak jong ni fi da rangi su thu kata kalau ka jingda sadam am bagi piksan yang di mon ikan ma Jesus Christ ikan ma ka e ga ba ulale wong no Narta de kat ka baksan bat bala phong juti halaki kijat da ka jing la kloi ka gospel ka jingso fi ka gospel ka jingso kom no bang ka kti jong le ka so kita ki kijat ki bayala ya gospel wong bala phong juti halaki kijat da ka jing la kloi ka gospel ka jingso mon mani thu ifi habang yala ya gospel li bai Nama kita jumpa yang sok kita kiba kejat, kita kejat kiba rak yang gospel. Di hawanya rak yang gospel mana ni? Nialap yang gospel sikit beriu. Kakak ni kau pikirkan kalau kau exercise mana ni? Hawanya nialap yang gospel kalau kau elek tmai kiba jom bangun. Fi kakak jom Jesus Kristus wah kau hawan dua ini, kau hikai dua ini. Long ba khoi kertang jong ni wan ka hima jong ni long ka man jong ni hak no ko ba habne habang ile yang lap yang gospel ma ngi rak ya ka wat nam bu i pinjat thiaw ik tu di bo jong ba man
itu ki jakat ki bau baman pi ambaro hapo persai menang ta ambaro ba lale le ya kamon jung blai pi kai ka bang ang ni ada filet syakatu ki jaka ki ba bun ma ka jinga penya ki jinga di drugs ki jinga khala ki jinga le kamsi ne wat hayeng ru ki ai katu kadai ka ki kibri ki kamle ya kamon jung blai pi umblai umman makin di kya umblai umman makin le kam auream tu mud habang yelet ya lap ya da gospel jangan dengan jingsok yelet ya nomor Jesus Christ itu yang jingsok yelet ya lap kita ki bahuri kurang yelet ya lap da gospel ilang bayi thmai kita ki hima jung baman ilang bayi hiar thmai ki hima jung baman ilang kumba kilamat yelet dia no fila da fila lap ya gospel ka jingsok jung Jesus Christ ka jingsok apa pada no fila lap kita ki beri ba ki kuslai fila ya lap karena gospel ka jingsok fiwan ra ka wana Jesus Christ wang haka gospel la itu ba kaktin na Bible parang even the gates of hell cannot prevail. Okay? The church mat kuat bat ka dujak ro kamlak ban yelek ka balang. Haba filet yalak ya gospel ka dujak ka ki pipen ki nganong ka tiang tat amar bele uni umut sim baman sultan udi bela syaram udi bat tiang fi ban let hi sedujak ulai ru bela syaram lupa te mai keran ni keran penpok biu namar bele la dap syajam la dap syaram orang mai fi dan bentai isu tang ka namar tiang tat ka jinglong jung hi gere ko syap tiang piu syap tiang man marwai sedang man yu dia bagi let yalak ya gospel no kadang ka buar gospel upol ngam sore rai ban play gospel namar kalong ka buar hau tau banget fi kadang ka buar bagi let bagi yalak ya gospel jung jingso iri ban yang ka hak jung blai ni hak ni ada sedang no fi ilet da gospel ka jingso ipan po da jing sisa dala ka jing keluarga gospel ka jingso nata ka patkat bakhan riu omno nalor borok putet finda shem ya kasti ka jinget da ka bafila ban penlep igi sum ba medeng baro jong bangun ngiran kam bandan ka jinget yo ngiran kam ka jinget ka bakhra Jesus Christ ngani tu finga yang nang ni menta ngadan ka jinget bau Jesus Christ udan hamni ngadan ka jinget bau mensim khut udan ni mendai bangalang khat ko mensim khut ko Jesus Christ em ngawan hu ngayang ni dah jinget bau Jesus Christ udan ni wan ni ngayang dah jinget bau mensim khut udan fi ka per haba fi semua tu kata fi haba fi nget bau Jesus Christ udan hapo dong jengi udan mak ni mata Emmanuel God with us udan mak ni kaya per haba fi ong bau Jesus Christ udak ber pertai bat kaya per haba fi nget bau Jesus Christ udan hapo Lara baru Kristen mengai boleh udan bau dak baru percaya. Mereka per pat haba fidan ka jinget bau udan hapo jong fi. Bakat bangan keren yang masjid cuma keren. Namar bakadan ka bor jong boleh hapo jong. Bau udan mensim khu hapo jong. Namar ba ngalang ka wa ba im ko Jesus Christ dan. Haba idan ka jinget aka present jong namar ka tin jong boleh nak city Hebrew kalau nak wakat bai kau. Uta bawan khmat boleh. Udai ban nget bau long baru baju ba ainam riban nginget abang iwan ban duai nginget troaji subkodol medan dekat abang ni puli ketin blek troai nginget medan dekat fi hang ni kapan kraw yo blek kapan kraw gitu min simbaman bun gibriu ki pen kraw mai gini min simbaman ha ni di ban tip bagi wan ban yele ban tap ni ndrai ki pen kraw ma min simbaman min sim jo ji syap tiang kita ki pen kraw ti kele amno ki ai jakama ni negative thoughts ni jing perhat bam dai ki ai ma jakama ni mesim bam roi haba ni tip bangi le thwa ki ni le da ju sure mani tu fi haba le ngale ban duai mesim bam ban be ki ni brim ba mo ba sha te sha ko mi jing shakti ma ki ai to ala ki hukum ba ai mesim bam mi namar Jesus Christ dan ka ana ma mi manta ha ka kerteng jong Jesus Christ mi kele shedu jo na kran na ka jinget no budan hapo jo fi na kran ni fi dan ka jinget te haba fidan kan jingat ngam da kawan kamen sim di syakti ma fi yang skam fi ang no amen sim baman kham khrau ta badan hapo jonga ba yu ta badan hapo pertai kawan pen syakti ki phat chulu jok right now memang asa yu right ka di na kalvari
yang ala tit nak dor ba asna masim nak ka wat lam masim nak ka sti jo jingat ngap penlep itu jing syakti ngap penlep itu jing pos ni ulumar ngap penlep fini fi kanja ai ngono fi kanja kawan ka bor jo ble namar finget te kam kraw Jesus oh fidan ka jingat fi kwa bai ka jingat jongi ka no ka jingat jongi hau Jesus to nak ta kat khat ka nak ta ni sim no da ka jingat hau Jesus ngingat bo pen khot ngi jing perkhat ni tek tang wan baman wan tap ni lagi jing perkhat ba jak yang akhir ban man asat asna jona nganget Jesus la da ma hal ta umla le ai mo mesti mo nganget Jesus nganget ne wi kan ta kan ka wan yu ki kin wan ki ha tek tang lawan ban pinchoi ba fin bishni beriu ba fin pi hoin fin do ai penlep namar mali tu fi Jesus kan kular bangin mundan ka jingene roi ki jingene kin wan ngi penlep kita da jingen hau Jesus ti hal ni ka ba khat nyo ba to shimru ya ka jing dakhli ka jing penim bat ka wat nam moment sim ka balong ka tin ublai kan waktu shimru ya ka jing dakhli ka jing penim ni le ban kan ma bor ba yangi fi hama fi nak baik fi habdang ya to ka helmet men sha ki le tmar bi habdang ya to ka jing dakhli ma ban ra sha pom kan dei to ni ru kumno isim ya ka jing dakhli ni kop bangno ni kop yo kris ni kan ma bangin akop yo kris kai ka jing dakhli ka jing penim ni le ban kan ma ba penim ni umre bingin artatin empat penim na ni ngaran ni kini ki brio ki bal kala ka bomot sisa kan ki bal da wan kala ka bomot sisa fil apply pop la ya sisa o Jesus Christ na sedang man puli tin jo fil duai bat nri pisio te pio so te gini ki jingele fi pio so ki jingele nang ba ki brio bo baman yu penan kam tre te fi so par wa finang tia fi kham tam ma fi dang sedang maniak ka jing syakri yo blai pinyo so ba kini ngam karan ni gitu ibri ki ba syukam ki bam mat sisa Jesus Christ ti ring akran ni gitu ki bal ayat sisa akran ni fi gitu ki bal akla bo ki bal dan sisa ka jing dai Jesus Christ fila da banach ka jing baptism fila yo pediang ni sim ko ring ki dang experience ini ba fin pen kan ma yel di ba la pen em ni fi do Jesus Christ ba la tin ki fi da do ba asna ba la syayap fi ka ding fina kalvari ba la mi pat ka singi balan bat fi da nget scam ba la tin ki fi kani ka jingda klik coba jing penim bat kumno bat kawat lam umen siem ka balong ka ktin ublaikan wi takada haba ngidan saya kawat lam jongno kawat lam ka de baklan na ngidan ka sti mena ni penlem ngidan sakawat lam wi ngidan ka sti coba jingat ni ada itu ni penlem ra haba ngidan sakawat lam bat ka ktin jublai na ka shiti shabru kal nang ka ba asal la fi pet to kakran siapang kawat lam kakti jomblai ka long ka ba ki sapa ki ka ba im ba ka ba khamna ba kawat lam mar yang sarti ba hangni ki kran ba ka de kawat lam jong lu sim ba ha fi ra ka ni ha fi dan ka jiklan jong tra ban ra ka ni kawat lam no filam ko ban mat ki man sim ba man ha fi kran ya kakti jomblai ana fi gini man sim ba man film kimla ban indre ki siet na fi ha fi ha ka kartang jong jiskuri kilai seduja kilat sabes fi ong tam kini kimen sim pamakan ka ti jom blek long dan ki kimla takna ki ting tak ngana ju i gibriu haba ni sedang ban penduai na di dan kini kimen sim paman fini ikilen nyar ki i wale nomor bang tang syukran ya ti jom blek ong fi kan ka bor na fi let's see na padang ya fi ki bapat ya ni ka video kidan gitu ki ba syakte mata kidan ji syakte kamen sim ya fi dan ji syakte ne fi dan ki kaya itu fikat bagaimana keran ya kan ikutin jong belai kat makaran kami kadika kawat lam jong mensim kami nak kadika situ jong wat lam mensim am nama keran ikutin jong belai kalau kumba mat itu mensim mat terteng fi kenyu nang dia dan apa yang fi kitim fi saham fi ai nama belai keran ya kan ikutin jong belai Petros wong haba unu bakran ikutin jong belai udah bakran kumba belai keran dia kat bagaimana keran ni dah jingat kan fi ya kan kawat lam jong musim bakal waktin jong blai orang fi kadan kabor watang ba fi pet na kan YouTube bro takadaw gidi man pendap yang lidah ktin jong blai gidi man pendap pol wang syaka city kinong rom kalau no ka ar orang tu dapat thamai no igi jing perkhat fi ngin pen thamai kum no ya pen thamai la ktin jong blai
Baik ngana puli fi. Balik ni di banong ni di banong kum sipai. Sipai utrin mana kasing no fi. Hang ni wong khat ka baar ka nong ka khat baar na ka siti nong ro mo. Batu wat pen seri merkat LD ba kani ka perthai. Rei tu pen kala dorno LD kenda ka jing pen thamai. Ya ka jing mot jong fi. Khanang ba fin tip ka ba kumno ka man ka jong blai ka ba bha bat ka ba pen smo bha bat ka ba jana ide. Devi ni pen thamai ni jing mot perkhat ni pen thamai no da ba puli ni kitin blai ha ba ka kitin jong blai ka dap ka dono jungi. Kalau ifi ni sub bawa ni le ini mesti mama. Namar ni keran dengan akti jong blai. Jisu Kristus wile sultan no dak akti jong blai. Hawa gidak do mesti ni sim se ni akti jong blai. Kalau ifi hawa gidak mesti ni sim se ni akti jong blai. Hang tak kimlak banya. Ki syap ting tak akti jong blai. Namar kani kalau kau wat nam je kau bakam nak pada wat nam arliam serti. Fila banung i ni mesti mama. Kalau ifi rei na sutu. Fin sutu wala da bidan kani ka spiritual fin sutu fi le ki. Di nam tade umno wang khat phra da ka baduai hala ka sni da ka jing duai bat ka jing kerpa baro hau mensim da ka ba sumar shapang ka ni ka jing mina bat ka jing kerpa baro da ka benta ki khu baro da ka baduai hala ka sni da ka jing duai bat ki jing kerpa baro hau mensim ka ni ka jing duai hau mensim ka dei ba jing duai ha ba fikran di wei bat ki chali ana wi fi tang ha ba fikran tli ya kani ka jing ai ka gift of tongues mo kani ka way ka walong powerful ba namar baling no fi haba fikran thle kitu ki men sim baman kimla bas muthu kani ka heavenly language ma fi ru fim so tho tu men sim baman sto tang ublay para fikran kini ki kulumar fikran thle no fi haba ni duai khabari ka jar ni kran ni thle kani unai bang syukran talgi bang syupritan koi kani ka jing aja ulai la da fil amat kani ka fi kanan bo ba tentang ada dua yang itu fi ngam ngam syukran sudi kantin ha bari akran ni kini kitli no fi kanan ka bor namar blai ba ana we fi bo kimen simba man kim so tu tang blai ma fi so break ai ka ba tin jong blai ka ta na ke pol na shiti shi nam koren shiti ka bani kom inam koren kang nam ka ba khatsa Baik ni puli mata. Ashti sinong ka banikong sinong koran di kalong ka bakat sa wong no. Wong namar utaw bakran nakatlik bang tip kran hakibriyo henrei ha ublay. Fi ukran ha ublay kan. Namar amdan uway ubasngaw to henrei ha umensi ukran yakijimayan. Fi bat kabasaw wong no utaw bakran nakatlik bang tip utay ladi. Fi utaw ba kran nak tlik bang tip utay aldi ni tay ni long batay kan ka mansim ni re utaw ba yatut pa utay ka balakkan fi kadang ka jitay ka personal edification ka makhat ka tay ni ka jing ka tlik ni ka bakran tlik ni itu fi kat bangarang duai na duai mansim duai mansim uot no fi lagi kentin di bang lak tu kan ni kawan ka bor no fi oh kat bangarang kran ni kentin jomblai Akuran syaya ya kawat lam kaba khamnak ba kawat lam arla city to ini penduai utang ya penkot no ani traji su bakor kini ki bapet ya ka video try wa traji su kini ki mensim baman try ki ting tet traji su ki khnyu try bang ikran bat hikai kini ki para banget kumno begin yang no bat ki atiar ban dilong ki blok klan yang try ban ship ya ka jingking atiar baro try ban rak ya ka gospel traji su ban pampo el di ka jingsha jong ktin jong ni try dam jong me Jesus Christ abang ikran ya ka jingsha ikran ya Jesus Christ ban Nazareth bai la yap la tap la mi pa ikran ya Jesus Christ Messiah la ni ya Yeshua Hamesha try Jesus bakodo bagina shim shisha ga ka panpo try Jesus jong jingsha kan try Jesus bakodo try bat kinarak ya ga sti jong jinget kan try Jesus bakodo Kinarak shisha kan try jisu ya kan ka sti jong jinget kan try jisu bakin penlep itu ki bor jong baman try kinarak ya kan gospel jong jingsok kan try jisu hallelujah try namar kadang ka bor ada dua try ki kan try jisu hallelujah try jisu bat kita shim try jisu ya kan ka sti jong jinget ban penlep itu ki mensim baman kita shim try kan ka wat lam jong mensim ka badan try jisu try ka bakam na ban ka wat lam arliam serti kan try Patroa Jisu bukodor kita doai ho mensim try da shimru ya taka
ka helmet of salvation age jing ka kli jo ka jing pen im troy habang iyang kum ni gen troy jisu man kasni kum shipai kum nong hele troy ka tin jo be troy jisu pol wong hirang kam krawan ginong jok troy habang yele kini gi sim baman gen troy jisu ni le kini gi borjong nong shu ni long ni tip bang iyang ka position ni tip gen troy kini ban tip gen troy kini gi banget ke mana duai bagi dan ka position ka bala jok lupa amdei bagi dan yele bagi syak jok dan gi hab jok dregi dan ka jinget gen troy Patrai galong kam kra wani ni dong jam kam kra wani gitu kan sim jong jing syatin kam kra wani gitu kan sim ke jong ka jing pok sni pelma kam kra wani gitu kan sim ki ba penduk tiak penduk dam fi kam kra wani gitu kan sim jong depression jong fi kam kra wani gitu kan sim auria ba te fi kam kra wani gitu kan sim jong jing di ba te fi kam kra wani gitu kan sim jong ti jing thang kam kra wani gitu kan sim jong jing pi hoi kam kra wani gitu kan sim joka jing lam ler kam krawe tu gi min sim joka jing tin kren tin si kam krawe tu gi jing pen shai ba kwa brai kam kraw tu aji su ko do ni don mi lo kam krawe nong jam ba bang yang ni king atyang ni yang ka position bo Jesus Christ la da job lu pa ga ding tak kalri la da pen prai gi min sim pa man ba try ka baki viewers ki kren try ka kren ni gitu gi ba kren gi ni min sim paro ki ba man kin long la do kilong light load nya keren try da ikhtiar fra ya keren ka bor try jong mit sim ko bakin light load kini ki ba shakte ni kan jing kai kan long si sha kan try ka ba penking atyar ki try ni ngat ni keren ka jingat bak ni ai ka buram ka jingiro shmi ba ha ka kerteng jong yashwa me shablo Jesus Christ Messiah amen amen ya ipet ni ka video share like but subscribe now fin baki shibon kin so tho uno banire pasha bat kin yo ka jinjak ma kila dap jok lupa kalau ngaburam shem Jesus Christ kublai shibon yerok tra